Kohimen ko parabi idhaw try Jesus Christ mindakas ngi kabalang karake yagas ngi buram jongu Matthews bakuit bu apostol jongu Christ kumbangi barong itip bat kabang yusngo na kanika gospel itip u Matthews ulong unong korong kajana bad hakamat ki ju ulong unong pop pashirke bamlong ban pynïap haka imlang sala nilaban no Matthews ulong ubriu bala shakindai da ki paraju namarka rukam ba uim haka jingim jongu ya ka rukam ba uim haka imlang sala bad katkum ka tin jongi nilaban no kalong kabasang banyade baduni ubriu bunsin ni ken sang yaki briu lada kimya rendi kat kum ka rukam bangilabu kat kum ga dusto tengi ongi ken sang bun ke benda tegi ju kila ken sang iya ki nong korang kajana namar ki long ki nong pop bam long shu banya de batki bam long shu banya kran batki light no yaki kam bade ben iya chakama Mendau Jesu kot iawu Matthews. U Jesu ulayo iyaka jingai jongo ble hawu. Ka jingmut jonga kerteng Matthews ru ukun jongo Alpheus ladon kerteng Levi. Henry nadu kapor la kot iawu da u Jesu ulayo kerteng Matthews. But ka jingmut jonga ne kerteng Matthews kalong jingai jongo ble. Gift of God. U Matthews ulang jingai jongo bale Henry umbat sangautu ba ulang jingai jongo bale habang imbat sangautu mangiru mangilang ki jingai jongo bale ngin yai shakilindi kabakindriang ngin poi shaka jaka bamde ban poi ngin shong haka jaka bamde ban shong ngin yarung hakikam kabangim de ban le bad ngin kran ekaktin kabangim de ban kran but ngin ngop shing ngop hagi jing siniu namar bale ngimbat sautu bangilong ki jingai jongo bale tat hadu bangis ngautu bangilong ki jingai jongo bale ngin yait ya kalendi kaba pinjaburam ya kane ka jingai kaba uble ula ai hangi manga bad mapi ngilong jingai jongo bale henry bunsin ngi ki jingai jongo bale ngin poi shake jinglong kaba siniu kaba pinjaburam yau nongai bor yangi yau nongai ya kane ke jingai ngilaban nongai gift bonsin ni pensiniu bad ni pinjaburam lese ngi pelarain yau nongai ha kaba ngop shingop hakikam bajaklia ne ha kaba shimenda hakikam kaba pinjaburam ya uplay Henry nadu kapor u Matthews u pediang ya ke jingkot jongu Jesu ban bertelut ya baru ke jingchaklian aka jingim jongu ban pencenai shushu ya ke jingai jongu blai hapo jongu ula kalalang u apostol u bapura u kun u bapura u kun u bajanai bad ulastang ban pinki im ya kata ka jingai kabadon hawu dai naga taka daw ulala ban yap matter naga benda ublay ban ngitip ula treasure hem ula to ya ka gospel nangda ula late yalap shagari Ethiopia katba udang kñia mas haka duwan usim jonga Ethiopia kerteng hirtakus ula pa pynïap ya uda usip shipai jongu namarba u Matthews ula kran Persia ya ke rukam im jongus namar us ula it ya kawe ka samla teizoti bad kalalong bala pengantang balong rinium badu Matthews ula ong kalong ka bapop kalong ka basang yepi ban it ya karinium badus sautanat ya kata ka jingi kai jongu Matthews
bad ularai ben pynïap ya haka duwan kabamod Matthews ulayap yaka jingiap kabakam sa utanat katba udang kñia mas ulayap haka duwan kaduwan kalong ka jingay jung Jisu yangi bad halar kaduwan Matthews ulakalon iap mater nakabenta ka jing shisha nakabenta ka jing kuit nakabenta ka jingikai kabade kabashisha bunsin ko himen ko para shisin bangis ngautu bangilong ke jingay jung oblay ngin treshitom ban penjanay yakane ke jingay kaba ublay uay hangi ngin sumarba yakane ke jingay ngin sumarba ke jingim jongi bad ke jingale hapo jongi kan stang balong barabor ban pinku shushu ya ka jingim ban pen bana shushu ya utrai da ka jingim bad nginom tre ban pentingit ya ka nega jingay kumba Matthews ulale ula penku it kaddu kadwai ya ka ta ka jingay jungo bale lemba ka snam jungu ha ka ba ula play ka snam udam penjanai shushu yojia ladon kano ka jingtingit badang saha ka jingem jungu mendang ngirungi de ben duwai kotrai penjanai shushu ya ka jingem jungi ladan ngidon kano ka jingtingit namar ki jingim bakabangi penjanai shushu yangi na kano ka jingtingit kababit yangi kumu Matthews bakoi ngide ben kenmao chisin utrai ujid yangi chisin utrai ukot yangi nginum long shuban kenran ding kumu Matthews chisin ulami na ka kamera upkrong shimla leitpai biang syakata ka kamera upkrong kane kalang ka jingkraw jong Matthews mangipat bunsin ni leitpai biang syaki kamera jaklia kabangela ino bunsin ni leitpai syaki kam ki bajaklia ki bangingop ngiko aban mad biang ya kita ki jing jaklia ngiko aban mad biang ya kita ki pop kabangela ino bad ngibam biang ya ke jaklia kum gi marad pertei Jisu shim kwa bangin kerlalong marad biang Jisu shim kwa bangin leitpai biang syaka jimpri jongi kum gi marad ki babam biang ya ke prila jong ko himen ko para ngidon kamban snow kordor ya lade ngidon kamban kindiu burom ya ka jingim jongi da ka ba yasnok tilang badu Jisu kumu Matthews ula bud Jisu ula shashkor ya Jisu ula kongu ya Jisu bad ula bud ya ka dinke jat jongu Jisu banyap mater kenapa ngin kerlalong ka jingay kabak kordor hakamat ublay mangabad mapi ngilong ki jingay ba kordor jong ukris pangin karpad ya Jisu ban penjanay shushu yangi kenapa ngilaban pinpaino ya kane ka jingay kamba kam janay kam kuid hakaba kotray mela ay hanga ya kane ka jingay mindanga pinpaino dakaba penjanay shushu dagasnam jongu kris tongin duwai nakabenta ka nega jinga hakane ka Eucharist bakuid ba Matthews bakuid nang irap yangi ko Jisu be karku kardo yangi lemba ka jinga sai lem jongu Matthews bakuid penjanay shushu yangi pa mangiru ngin train ka benta ka burom jame lemba ka nega jingay kabamela ay hangi bangin sotu bangilong ki jingay ka bakardor pen kendi burom ya ka nam jame lembaga jingim jongi enyaro ya utrai Jisu Christ Amen.